Ka kur Syiem jong ka Raid Nongtluh mynta ka sngi ka la plie ïa u mot sahnam jong uwei na ki longkñi jong ka kur ha ki por kiba kham mynshuwa, ïa uba la tip kyrteng kum u Chak Syiem. U la long kum uwei na ki syiem ha kane ka raid bad uwei na ki khlawait jong ka Raid Nongtluh, uba ki paidbah baroh baroh kiba mynta mynne ki dang tip bha shaphang ki khana jong u ha ka por ka thma kaba la jia hapoh jong kane ka Raid Nongtluh. Kum ka jingsah jingkynmaw ïa ki mat ti ki jinglen lade jong une u riewkhraw jong ka Raid Nongtluh, na ka liang ki pateng kiba mynta na ki khun ki ksiew jong u, ka kur Syiem ka la buh ïa u mot sahnam jong u bad ïa une u mot la pynïeng ha khlieh jong ka ïew Umden ha phyllaw ka ïing dorbar bad la pynïeng ha ryngkat ka wait ka stieh bad ki jingthoh shaphang ka jingim jong u. Ha kane ka sngi la wan ban plie ïa une u mot sahnam jong u Chak Syiem da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem ha ryngkat ki longkñi jong ka kur, ki nongkitkam jong ka kur, ki longkmie longkpa bad ki khun samla na baroh jong ka kur Syiem. Ha kane ka sngi la pynlong da ka jingïalang jong ka kur ha katei ka ïing dorbar bad la pynkup burom ruh ha kane ka sngi ïa ki khun samla kiba la pass bha ha ki exam bapher bapher bad ki nongïalehkai sports kiba la pawnam napoh ka kur Syiem. La pynwandur ïa kane ka program da ki jingrwai ki jingshad na ki khun samla, ki khynnah rit jong ka kur Syiem. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Mayralborn Syiem ha kane ka sngi, u la ong ba ka long kawei na ki sngi sah jingkynmaw ha ka history jong ka kur Syiem hi baroh kawei, kaba la dei ruh ka juk jong ka jingstad bad ka juk jong ka jingkylla, ha kaba ïadei bad ka jingbuh ryntih ïa ki jingthoh jingtar la ki dei ha ki khana tang, ka riam ka beit, ka riti ka dustur, namar tang da ki khana pateng katno eh ki briew kin tip lane ka jingkynmaw kan sah. Hynrei lada don pat da ki jingthoh ha ki kot ki sla, ki briew pateng la pateng kin tip bad kin sngewthuh kham bha ïa ki khana kiba mynshuwa. To ka jingmut bad ka jingïaroh ngi ai ïa U Blei Trai Kynrad uba la ïalam, uba la pynlah ïa ngi lang baroh kum ka kur Syiem Raid Nongtluh ban ïalum lang ha kane ka jaka na ka bynta ban plie ïa une u mot sahnam na ka khlawait na ka kur Syiem Raid Nongtluh, uba ngi tip kum u Chak Syiem ha ka jingkynryngkat naduh ki paiem syiem jong ka Raid Nongtluh jong ngi, ki longsan kiba ïadon ryngkat, ki nongïalam hapoh jong ka kur Syiem, naduh ki kñi ki khiew baroh kiba lah ban ïadon lang. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh namar jong phi baroh ha kane ka por. Ban ym shim ïa ka por, kumba yn sa sngewbha da ïalam khmat, kin ïoh ban plie paidbah ïa u mot kaba jingsah jingkynmaw ba ki longdien kin tip, kin sngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka jong une u khlawait ka jong ka kur hi baroh kawei da ka jingsynran lang jong kiwei kiwei ki kur kiba don hapoh jong ka Raid Nongtluh hi baroh kawei. Ha kane ka por ngin shim ïa kane ka por ban plie ïa une u mot ha ka jingsynran lang jong u Syiem jong ka Raid Nongtluh. To sngewbha ban ïa peit. Kan long ka sngi kaba sah jingkynmaw ïa nga shimet, ka 19 tarik Ïaïong 2025. Ha ka jingïaid lynti jong ngi nangne shakhmat, ha kaba nga ïoh ïa kane ka lad ban plie ïa une u mot sahnam. Ka dei ka jingshisha kaba ki rangbah ki la kren shakhmat ban don ïa ki jingbuh nam, ki jingsah nam, ka lah ban dei ka dur jong u mot, ka lah ban dei ka dur jong ki dur, ka lah ban dei ka dur jong ki history, ki jingthoh bad kumta ter ter. Ngi im ha ka juk jong ka jingkylla, ki juk jong ka jingstad, kiba ngi donkam ban buh bha, buh ryntih lane ban document ïa kine ki jingtip, ki record kiba ong ktien phareng kiba ngi. Nga la ju kren ha ki rynsan kiba pher kiba pher, ha kaba ïadei bad ka Raid Nongtluh, ha kaba ïadei bad ka Hima Mylliem, ha kaba ïadei bad ka Elaka Nongpoh, bad kiwei kiwei ki jaka. Kumno ba ngin buh beit buh ryntih ïa ki khana lane ki history jong ki longdien kiba la ïeh noh shadien jong ngi. Por por ki tip ïa ki khana ki noh lane ba khana ki riewkyrmen. Bad kumta ter ter. Haba ngi pyrshang ban wad bniah don kiba don ki jingthoh, ki don kiba ym shym la lah ban buh ki jingthoh. Nangta ki khana pateng la pateng bad kumta. Te namar kata ngi sngewkmen ha kane ka sngi ruh, wat la shisha ïa ka history mo ban jan ïoh ban pynkhreh bha ïa ka history ka. Te hynrei dei ban leh bha ïa kane. Kane ka sngi ka pang. Bad ha ki sngi ki ban wan ban document ha ka rukom kaba dei, ban buh hapoh ki file jong ki bui jong ka kur. Sa jingkynmaw, la ngin kynmaw ïa kane ka sngi hadien 50, 100 snem ruh. Ki don ki jingthoh kiba paka, kiba dei ïa ka history ka jingïaid lynti jong u. Ha por ngi dang rit ruh nga kynmaw, pynleit kren ki ruh rangbah mynne. Shaphang u der u shah ka baroh sha ïa tip sha ïa khana. Hangtu por ban khynnah. Ka dei ki lawai. Ki khun ba ka rak kajang. Ba ka kajang. Ki snow ngi la ju tip. Hynrei kaei kaba pynkmen shuh shuh ha kane ka sngi ka long, to ngi i hangne ruh ka liang jong ka kur Malai ka dep ban buh. Mynta liang ka kur Syiem ka dei ka don. Ki dei ki sawai kiba la don ki bynta kiba la buh ïa kita ki mawmer ki mawjam. Ba la sih ba long ka jingsuk na ka bynta jong ngi ki longdien kiba dang don haduh mynta. Te namar kata ngi don hapdeng jong ka jingïaid lynti kaba ngi kum ka kur Syiem Raid Nongtluh, kumjuh ruh kine ki kur kiba don lang bad ngi kane ka sngi hapoh ka raid. Ba nangne shakhmat ba ngin pynthikna ha kaba ïadei kumno ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur ki longdien ki mandien. Te ba ong nangne dei ba bun ki khana ki long dang ki khana pateng. Haba kyrli haba pule ki jingthoh kiba ong nangne ba er. Te lane ïa khmat te to ngin sngewbha ban ïa pyneh ha kane ka juk ka kum. Ngi la ju ai jingmut na ka por sha ka por, i Paiem jong ka raid ngi la ju ïakren, ki Longsan ngi la ju ïakren. Hapoh ka Raid Nongtluh ruh, kumno ka kum jied syiem, kumno ka kum pynspong syiem, ki dei ki kur pyneh bynta ta, ki dei ki long ki Longsan. Bad kumta te kine ki hap ban thoh ha ki jingthoh ban document katkum ka aiñ ka jong ngi. Hynrei syiem uba saw ha ka history jong ki syiem ki jong ngi, te u long syiem uba kyrpang na ki syiem baroh kiba ngi la ïohi ha ka list kaba na ka liang ka kur syiem ka pynmih history ki jong ka. Te bad na ka liang ka raid ruh ka sngewthuh ba u dei ma i iba pynlait im ïa ngi na ki nongwei kiba wan thmu ban ïa ïaid thma ïa ngi. Bad dei lyngba ka jong i ngi la ïoh ïa ka jinglong ka jingman kaba kat kane kaba ngi im ha kane ka ri ka raid ka jong ngi. Te ngi la im suk im saiñ naduh kita ki por kiba na ka liang ka jong ngi ki don ka jingkitkhlieh. Te na ka liang ka jong ngi ngi wat la u la ïoh ban synshar tang shi snem ruh, hynrei ka kam ka jong u ka kham jam. Te dei hangne ba ki riewkyrmen ki ong ba kham kor ïa kata ka jingsynshar kaba bun snem, hynrei u long uta u syiem uba ïoh tang shi snem ruh, hynrei u la ai mat ki ba sah dak ha ka jingim.